Kanora kepada ruk aktris Kanora Fatihi ka kharwat syat padai sengkai haduk bra pensyong sitpuk yagi pai ba hakat tamasa Cherry Blossom Haji N Stadium Pelu mentaka janmit ka khasau trik unai weng ajal pesan ka Cherry Blossom ka thabalep daki ding basir kai rengkat ka jing tam jing put ka bra pen khanyu ya ka Pelu berkasro Shillong nolo ka jing syat pen bat pen ki sengkai ka Fatihi ka kan hun nong tem descript na Ireland ru karwai penjem no jai ya pai ba ban pensyong shit pan ya bawan keleng jaka khamtam na kijela ka north east nolo ka jing tem jing put ka tamasa ka saki rengkar ka jing bam jing di jing syat bat kiwi jing ka ba pensyong bang bat pensyong shit ya pai ba kan thai bat senrang kidon ru jaka ya he gi han gi bawan ban penjat thai ha kan ka tamasa ka jing ruai jason de ru ka khampen kensiak kensiang ya pai ba ban syat kharwai pengu pendam ya kemet syane syatai